Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulaong makajingi kuan hagi election shiteng samoy hagam bigri kan long ka badanjing kerman bhai ka Congress makanyo ya ka jingjam. Haba kerana ka nyutrik nawing arjar pusau uba Pala ulaong ba menshuwa ki ong baka Congress kan wan balai Henry menta kalakio bat kan kini ya ka nam ka jingjam. Ulakam bahakini kisngi de ki hajar ngot kilawan pai biang shka Congress Hagaro Hills Henry kini ka sorkar ka balayalam ka NPP kalapanan kam de ka board pisa aitin bat kiwe kijing ash kipat ba ban penbiet ya kipat ba. Ngadang suan na po Garo Hills nga iya po Garo Hills ro menswa ki ong ka Congress ka bay election kan long ka balay re kumalong menta borok bat ki press bat ki reporters ki babon ngai kendu ante ong em menta ka Congress ka po syakmat lani kumakalong menta kala long ka triangular ka jing ya contest long triangular ndre hagu upor ba kam syakmat hide ka Congress na menta ka by election kam bigri ndre na margani ka sarkar ka don ka bor kila sedang pendon kam ka government machineries kila aitin ki aipisa ki sanction ki surok kini ki por tengam tip kolong bunuh ndre ha ba ngapet kumakalong menta di hajar ki NPP ki tim C ki joint biang sa Congress apor bang alip nyala aten ko ki totally ki meeting hante na i ba kadon ki jing shit kadon ki jing ngai